Kajeng petip sya phi ki paj ba barok ki badan mentah ha ka yau ki ba dan ka jeng ya kamai jak po ha ki jaka jong ka senraj wai lang ba ka online meeting ka bang ya penlong bat ki member jong ka ni la sim karai ban khang kardep ya barok ki dukan ki badan ha ki jaka jong ka senraj wai nadok nadat lokor hodok badan setong badan sa sukra badan kenyakhat bat musafir bat hadok ke stan indika tai yakini kidukan la ai hukum yaki bakin khangkardep nadok mata kasngi tat hadok bakin yo da kawai pat ka hukum ke bathamat kani ka rai da ka manse nambar bangi sem ba ka jengpang hi imat kawan hi lengba ki nong de nong thet bat ki nong de nong thet hayau mo siang namar ba tang sukle ya kidukan ki nong thet ki lawan dok pai bhur kala kani kawan rak ya kejengma namar ba une virus udon baik ha kitu ki jaka ke ba ya bon kinong thet ni ba une virus bawan ha kane ke seng ba ar ulong ba sakai bat ha ka jo ko po ngagar pat ya ka district administration ke dai ban perkhat nia bangim dai ban khang ya ki yo ki hat tang ha po ka so jiwai perkhat ro senong kandong namar ba ka jingpang ngai ba ka kata khambon sakit thai nong kandong ha ka jo ko po da ka man seng ka ba khiang ngagar pat sengau bah pakat benia bat keli benia na kinong yalam senong hakelang ki senong na ka benta ka jing roy stet jong lu knyang haki than haki jaka ki beper bat ha ka jo ka por na kaliang jong ka sana juai ngi ka pat ya barok ki nong de badan haki jaka jong ka sana juai bat ki bemdai ha ka joka jong ka sana juai ro ki basong dukan hajau yau mo siang ha ka no ki yau ki dai ban dai ai ya ka vaksin ya ka ne ka kriterium kepada hang ni hapok dulong ngin pendan kambai naga benta kani ka problem ka ba kani ka krisis kepada menta pat ya to ki bayak subat ni ai bakin pendan kam ha ka te kepada hakim musniang ti ha ka jing dai bat kani ki trayeng ki dai bat pentip sha ka office jong ka sana juai bat ha ka jog opor sha ka district administration ngakar pat ya kirang ba senong ki ha senong kepada hapok senong juai bat penia ya kani ka jing state jong new knyang jeng pang ha kani ka sot bai ka jongi tongin ye trai lang na ka bata bagin ye suk lang bagin ye sat jakia kumba ong ka kten ka ba blai ong unirap ya kitu ki ba yarap ye de god three cannot will help those who help themselves.